Kasak mentah kalong sa kibor bahlor ka Karuna Trust ka bapenya ya kamaulong PHC lingba ka PPP mode ka National Health Mission lem katanat ka kot ka kya ka sarkar Meghalaya ban shimya ka rai bakan penne ni penkin ria no ya ka Dr. R. Siang Shai hadian licenem bakalatraya ka kamkum ka medical officer in charge ka ka PHC. Kani kalami na kibor penyat ke ilaka Maulong, hakajing alam uba SK lalu Sirdar, ringkat kinoy alam ke HNYF South East Khasi District, but Maulong unit hadian kajing alang emerging mood bat ki officer katanat kakot kakya na East Khasi District, ki doktor bat kinong tray kateka PHC, BDO Sheila Bolagan CNR di blog, kibor bahalor ka Karuna Trust lem kiway pat haka artarik nailor araja arpusaw. Ketika jing alang kalalong jia hadian balami ke jing keno na ke HNYF bar kinong song snong kathain maulong kamtam kibar na kadong mauriang menha ka arpun riu tere unailar araja arpusaw kibala keno baka Dr. R. Siang Shai ka le bahe kam shim kiai ka kam nolol bakam a jing tere lang bar kipat ba. Henry habakran sikilat pathai kubor hidin ke jing alang uba SK lalu bar kinoi lam kaseng kila ong baki kwa no ban yo doktor da kibala pas kerdan MBBS hakate ke PHC bati e pada ke jing ibet ka Karuna Trust ban weng no lane ban penne ya ke Dr. R. Siang Shai. Nilai keren pun KA hakate ke jing alang badda ke ke jing mut nilai ya poisya ke jing sautu jing mut bat nilai sim ya karai ba KA barok ke bajia KA barok ke balong ha ka jing im ko jong ibrio ilong ke brio ke ba bakla ke baduna tenrei ngasukmen ha kini ka sengi ke bamenta bangila yo ban penbej ya kini ki kenrum kenram ke ba lami ha kini ki sengi bal adab tena kaliang ke jongi ana kaliang ke silong ngasngeu ba ngila poisya ke jing sautu jingmon bat nang ni syahmat ngi kermen ba ki barok ki bajia ki barok ki balong ngi yaklet yama bat ngin persang bani frelang bat kani ka PSC ban wanra ya ki jing sumar ke babha ya ki jing syakri ke babha kepada naga benta ke jing mentoy ki pajit ba nong sung jong ngani ke sinong ke jong yang ni maulong umju ka umwai ka balong ka wai na kisilong ke ba don ka jing sno bat kani ka PSC te anak liang ke jonga ngasngo ban ai khuble ya baro kitu ke balai don ha ka por ki pai ba nong sinong nadu ke sang NGO baro te nagaliang ka jonga kum unong pej unong kpi jong kani ka ilaka baro ko wai nga kermen ba ka company ka Karuna Trust ka ba penyaj ya kani ka PSC nang ni syakamat kan sim ya kilat kilenti akapor ka biang habadon kinu ki bom jus don ka jing sausu jingmut kan sim khia ban penbej kloi khanang bakinam jesu kum bakilaji ha kini kisngi tena kaliang ka jonga ngakerpan ya ka Karuna Trust ba kandang ai ka jing syakri kanang peteng ya ka jing syakri ha kani ka sinong ka jongi ka banlong ka jing mentoy na ka banta ki paj ba nong sinong kanlong ka jing mentoy ru na ka banta ki nong trei ki para sinong ki jongi ki batrei ha kani ka PSC ba lengba ka jing don jong kani ka PSC lengba ka jing syakri jong ka Karuna Trust ka ni ka ki para sinong ki jongi kin yo kam yo jam ha kani ka PSC te nga karpat ya ka Karuna Trust ru ba kan pha ya ke bor ke bade pej kum ki doktor ke ba pedai khmi ya kani ka PSC ba kin ai ka jing syakri bat kin ai ka jing trailang bat ki paj ba nong sinong jong kani ka sinong ka jongi te na kaliang ka jonga nga karpat ru ya ka Karuna Trust habe dei bat ki nong trei ke balong ki para sinong ki jongi ha kani ka PSC ba kin pej barabor lada kile bakla kin pentip syanga ukri no sensyar bangan yo banya selok bat ki barabor bangan batai laningan seneng ani kaya ki khenang ba kinomle mon haka ba ya ke jing syakri yang ni bateng teng ki nong trei ki jongi dah ba ki mi okam ki brio jongi la ki mi okam ki kwa ban yo kam nda la ki yo ya ka kam kim trei ba kim minot ya ka kam te ke jing kerpat ke jonga kalong ya ginong trei ru ki de ban trei ba ang ne ha PSC ke ban ai ki jing syakri kum ba ka de hok ya ki ban ai ki jing syakri bat ya ka Karuna Trust ru
bahkan pejlam ya ki prasinong jungi ya ki lad yo kam yo jam ba kan ai nengkong ya ki prasinong jungi lada kita ki kam ki ba lad ki ba don hakani ki PSC kilong ki ba bit babiang ki biadai bat ki keran puli jong ki prasinong ki jongi ka jinglong priyo te kadai ka jinglong priyo ngimla aban long ki priyo ki ba bit ki ba biang ngila aban long klot hai noi betangi biang haki benta baro kawai pat ngiduna kita kadai ki jinglong priyo ka jongi te to ka jinglong priyo kalong kumta te ngenem yabat ngenem yatheu te rangi khmi lenti banang ni sakamat ba ki jing bakla barbor ki ai ka jing start yangi ban tribe ban le bha ha ki por ki bandawan menta kasngi ka jingalang kala sania ha ka company ka Corona Trust lai doktor in mi no anang ne in sa hang ne kasyong kabor jong ka Corona Trust ngi iya ha ka bakan pej kan kmi ya ki ki ba kala ngeu na baro ki liang ha ka ni kasngi ha ka ni ka meeting te ngamut ban ong ha ka ni ka por ka masik ka jong ka long ba i doktor la dai mi na ka ni ka pi siru in mi da ka basuk in mi da ka bakmen umdai ban mi da ka ba da ka jing bitar umdai ban mi da ka jing khainpo ya ka ni hospital la da ka la happening juga di Islam baila ya ka jing sakri tengah ko ai ban la da dai ba ka company ka pan mi ya inang neru in mi da ka basuk ngim don ai na ka benta jing ngim don daw ai nang ni sakman te la dai sa ru ngim don daw ai ban ngi kermen ban ngi iya ha ka jing stat jong ka Corona Trust ka balong ka company ka pej ya kan ka PSC hang ni amaulang nakaliang uba banjab khongwer unong ai ktin ke HNYF Southeast Khasi District ulong baka seng kayo ka jing ujor na gipat ba bat kumta ka jing ekran kalong na ka benta ka jing mentor jong gipat ba da ka jing trailang da ka bapen pau ka jing susi bana ka khubor ka balapen mi aki khendiat singi baladam kidan gibre ki balakan thok penya sri me ka jing dia Kolkata uba banjab ulakan dui gipat ba pan kyar na ka bakan thok kulmar namar ka khata e ka jing sngo ulong baka seng kan yakran ber UMLE ka shela uba balajit ku par sendram ban pen biang e ka jing sakri hakaban sumari ginong song snong haki PHC bar ki sub center baper ulong baka seng kan yakran ru bat ka menteri breakmi ya katanat ka koi ka khya ka Dr. Mazel Amprin Lingdo haki khindiat sngi banwan adin ka jing yakran ber UMLE kabaya dei bat ka Corona Trust te nakaliang ki pai ba ki kwai ba kan ka company kan yang ni te ka don ka jing suwit nakipai wa kandit ya i Dr. In charge ibadah yang ni tiba ki nakalian kapai ba dengan sengo ba taraki kuahi ibe in don chu akan dicakap bat kawai ka ba nilai keren ru ba kanwan kita ka jingpa jingmiat habaya dei bat ki pai ba nong song tau halor kini ki kam ki ba ki pai ba ki kendu jing e ka ba kli la report ingi sangi kaseng apa kimat ki bangila keren ka media ka ba kan ni ka ba penmi akilat pakai kubo gitu hi kijing kijung pai ba ki bakim sawi hap ya itai doktor incha te kumju ru ngilai keren ru irang ya saudar snong hang ni ba iru idon hi kijing menjur ber pene ni company ba idon ko we kijing kwa ba nuan daki doktor MBBS ba incha ing ni daki badai khasi khnang ba ang ni namar ba ki pai ba no snong hang ni kidang dei baduna ha kijing nang juktip nata kada ki don kam daki doktor khasi adaki don kam bali sim dawai ha ba dei ba ko bat ka ko khya dia kajing yakran bak Corona Trust nilai yakran hi bakin makiru kidai banwan hang di ban visit banwan ban konsultu ya ki pai ba di ban pha ki bre ban konsultu pai ba haba kilawan ra di doktor ki batma kumno bakin ya trelang baki pai ba kumno bakin ai kajing sengau jing singa ni pai ba ka bayadai bak ko ya kana bu pai ba ni chakmat unum dan kajing sian na ka jing artien hakabaya dei baka ko yakya banwan suma hakani ka PSC maulong te kini ki kintin ki pangis ngo bakum ka sengru ngila ban lakren hi ki doktor ru ki belaya don lang tu ba ki dei bandon ni kata kamen sim ka ban trelang empat ki pai ba bat kin dei bandon ban sim kabu tambah ki don haka kerdan ki dei bandon kamen sim ban tip lem ban trelam khana ya ka jingut ka jingna mu pai ba khanang bakani kalong ka babha ka bangi kum ka seng ru ngi kwa ba upai ba un sungsuk sungsai hakata ka kwat khia kundon kamen sim ka batengen habawan sumar hakanu kanu kejaka kabala penya lada kinu nu kumpi ne da kinu ki ki hospital sarkar de na takada hoba hakaliang ka wei pat ka ngisu dap da kajing sosi kendit hakaba hakilat patai kebot ba kum kaseng nilai keren bat ya ka bangi kendu iki bahi ngasem jong di doktor
de kaba ki saudiau ya kata ka comments kaba ki comments kabala penias riem bat ka kis kabadon hapo Kolkata de kane rung isngau ban ong ban nakal yang kaseng isngau ba ni penrem ya kane ka jing komen ka jong ki pai ba bat ni kenturu ya ki pai ba buin komen ki pungpini ki jak kentien mar ka kata ya kalong renyang jong i doktor dan kata kadau ngisngau ban ong ru ba ya ki bahing hasem jong i doktor ba kim deban sngau bu nut hakani kalenti kim deban sngau si ni kim deban doktor kumju inde bandan kata kamen sim si namangi kum kaseng abakadan ka jingur ka jingnam nakaleng ka paiba nakaleng kaseng niyang nakalenti jong paiba pat ni haban mi hi syakmat nang riya ki komen jong kita ki komen ki balong ki bakta ya kalong renyang jong it nakaleng kaseng ru ngisngau ban ong bakalong bangi penrem jur ya kata kalian kajungi ngiso ban ong nomor hakar jing trikam hakabayadai bagi paiba ya habayadai bagi doktor ru khoi kala bandon kajing bakala dan pengiso ban ong ba ya kita kajing bakala ru bi doktor kumi bri belanang belatip belastat ide bar simkia ban penbet ide ban don hangni kinong knya snong don kirang ba snong ki don kirang ba dong ki don kiskitri snong ila ban ya mirjingmut ken bat ki kanang ba non rai ka jinghon jing pai ba namar ba ka jingur ka jingnam jong ki pai ba te kalong no kumba ki kren kumba i ong mene ba ki pai ba ki ai kata ka pon ka ba kamat ka ba ki dawang ni ya kata ka jing du jong kita ki jing klan no jong ki kelung te ka niru ngila ya keren bat ki bor balor balawan mata ban pai ka pai kia ba ki wat bukin wat ka jing tip ka ba company kanang ba kum ka niru kan um jiasu ikini kikis ki bami ang ni kum kita ki jing simpisa ita ki ambulans ki ni kerpat iki bikin wat jing tip company ba kini kinum don syu namar ba kakta yo pai ba lada kalung kata ka kalenti ka bau pai ba ut unam ni so ban ong bayak kini ki bor valor ki beri pai ka koi khia ru bakin sim khialem ini ki benta ti nakal yang kaseng ngis ngoban ong ruban kentu kum yakinong mat ki badai yakini kathan seni kum lokal MLA lokal MLA jungi badan buram jungi pa udai ban lada usngau bakini ki jing kelumar kidon hakani ka PC bat ka maulong ki tengku baki pai ba no susnong ka maulong so ban ong ba mauru udai ban wan lang hakani ka lenti kan habau la ui ikilat patai kubur dei ba kum unong yalam dei banda ap ya kata ka buram ka ba ngindali wat yu kum ki pai ba lani kum kaseng handai habau lo ih kilat persai kubur ngas ngobo udai ban wan ban soft lang ya kini kijing kanang baki pai ba lani kita kinong tre ki badal hang ni kindon ka jing trilang pakata ka jiko jing kia kanang ye kio hakini kithan maulong ke tangkawi ka baki pai ba ki sngoker bangilap di baka debit tang baki kwa taki MBBS ki ban insyat dei ban insyat deki doktor Ayush tangi katahi lada dei hang nini lada dei ha ismetin lada dei kinu ki jaka ki ba lapet deki niki NGO ki Corona Trust mo nane da ta citizen ka ba dei po syamati ki do ki jaka ba ki doktor Ayush ti kinum dei ken ban sim ya kakatan jong ki doktor MBBS tang katai Nakaliang ke Dr. E.L. Kharmuti, District Maternal and Child Health Officer, kalau ong bakam long ke besok yaki doktor ban lit sumar pang syaki ying. Halor ke jingsim pisa daki ambulans hi, kadai yaki balarang ba om yaki long kemi armat, bat ki khulung bah po sisnam. Ke doktor siang syai kadai ke batrai sitam bat lai snam kala trai yakani ke PHC, barom judan ki jing ujor lait tang baduna ki dawai, laong ke Dr. Kharmuti bat benram, baya ki jing parap dai banda bishar bah bat don kam ke jing ekran bat yamir jing mod. Kalau pentip bagi nong song senang buat kibor senang gidang kuat baka Karuna Trust kendang beteng hak bapen ya kini ke PHC. Kejilang dah sih hadir mengilai ekran nggak apa kejil support nama apa bangi hap sengap berak aliang mamlah mendai bangun sengap tangi bay dan dalam sengap kaliang doktor sengap kaliang juga senang ekran soda dan ki bagi long bagi thot ki pai bagi om bai doktor bai pai imju le chi nama ban ong le chi long berjenjang mo ya doktor segi baterai nama 24/7 dawan nang pang ni berapa ring orang ladap dan pang apa yang dek sahabat dekat ambulans sawat jenis tentu allegation bagi amba sempisa jeng sisa mentai yaki long kbi bateki khulung apa sisna kadan daga CM SMS pakil no kata wasyo yaki pat ai bon sini tip ong kali yo ba genet tang bala da dei padeki subo ki bal arang ba
kiwi ki balik dan ngun cacing pang pada kin hak ban siu ke bai betul dia kata dia kau itu habai lah keliru bakal kata bai betul lu kisah hi ni om ada ke besar lu kisah hi dah bawa tak bukan pakai dia ki charge nanduk nang ni sedok selang dan dia habai lah kerang mi kedan hi kita ka kejing ya sotok pada ba om tak ada dan gunu ba pensosit nak boro arliang hi kan dan kejing ya maaf kata hi kejing kuat namar ba ni rugim kuat kan ba mi doktor ila trek atas nang ni long ibat restam ya kata mo nang ngim ju asngo na kalian jong na po district ko naga po sapor ngasi wan sini ngadon ya saya kendo ngam juk kali ki staff dia iro ngakali be kibrio kalong kumno kani ka PHC pieso kumno ya ki doktor ki staff yang biang maduna dawai duna dawai thaban kapor si dan ki duna dawai dengan pak ju asngo kumi kani ta kalong so lengua kan ba nyok kan kini kita ki jing hadap ong no dengan kejeng kerpat jangan kalau soban subharap nevan so ong kini dan di banwan ban keli so tho so kan long penbek so halah ye kan ke kebalai long khang makan numpai kan hadukat ni ndai mentang la kilarai ki ong to ini pek makin ngiong ya karai kesnong ko sukum dola dak kuat ban bu ni em doktor binang song ni em di doktor pada ngala ai kata ai mesti mi ki doktor jong ni ong kata ba tre pen i kai ki kam jong phi la da phi tre de pen i kam jong phi kita ki jing phara par khai kin jal de ka shor han ina mar mo ke nagale de ka sam ki su la so si hi de ka ta jing ong ba ai ka lagi sing ti comments ki ni ta mo de ya ka ta hi i kwa tong da nya bet ki di si tingala ong hi ko we ngol la da ki dan ke jing so ternat ne ki dan jing thut ya ka ta ka corona trust ai mar ke government ka la ban sembe ya ka PC di hadir bela ekrem dek yang mudan junction ya ka karuna tas so penat tengok ta penbek ya kata ngang balada salah sisi pak ul senti ban dadon galo semua ha penting ben ngir seperti itu coba ngendok so tu ke baca sini rek baki kisu ai bet nak lihat senang ki sen samlai kini ki ai bet ya ka city tengah karuna tas syukur hantar ngir udang syutip mentah de i ha video berjam ni ngaruh apa kat ke jam entah jeng bahi ikwa ke tahi ne nak liang doktor ne kan liang ke senong nu ikwa ke jeng bahi kan kieu kani ru ikipat ba rada kadan kan kadang jeng bomso tu usik kwa aban omba keli kan wan sakamat balik kan long ta kila bar keli ki doktor ke badan ni ki staff badan ni tola dakim so tu ado ni ru kadang dan sagablok ke suara ki doktor ki badan tu kila ban ai ke jeng kata jeng batai ba syai ki kila da ki so tu bakla kan nu ni le sikimio ke jeng so tu ke ba dikena nang ni kila ban keli apa blok ni nomor ba nakapos ka pon ikwa kata ka je trilang ke bang te kenja awareness ki bri ba kin so tu ndai syukum ki pon men sha kalong da we kom tre ko kom kata ndai menta kala apher te long da kan no don ki nong pang bapang la ban pui la ban wan shao e kum tu te long di ban so tu kan ke kita ki kom mala ban shao ke ki di ban yo dalam mentah kila astang pun ni MHIS bang MHIS lama kini yo jeng Arab ki beri melitang ya ki hospital teta malang ki beri bandan kan bagi orang mentah MHIS ki haban ling malang bakat har teta maling bakat har tejenja nama bunsi tin lapoi sate seselang si one request nang iro na po district subhas ang maka hospital kan map kan tingin ang map kuno kay labala da kimle kata adhar tingi Arab hingga persang hi teng poi hado hakot di balik ke adhar ban poi sudah sa ICU ban di pension don ne ban yo kata adhar teng yo Arab kal poi bon palat kabel kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kasngi hatu ngi la ju perkhat ba kabam kabangi bam ka tain em ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga nrai man kapor yim ju yo ki jing bam ki batai kamet ki balong ka daw jung ki jing pang anemia pat ki jing brie jung ki kman ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakrukam bam jung pi bunsen ki long kmi bat ki khulung khana yo yakini ke jingpang namar kim yo ya ke jingbam bantai ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantai kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A
bat vitamin D. Yakini baro pila ban yo na kijing bam badi ha kidukan ration. Kata kamut ngidan yuk kau 45 babyang babat ngi. Mai, uni kau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun, ka fortification jong kau, kandum kata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kun. Om dan jing pher la da dai ha karukom bu ni rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni u kau. Okum ta. Dia kun, ka jing bam ba ai ka kwat ka kya, bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi. Hatu dang dan ki jing bam ba kham ba ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.